Kasnem kadai kat kandai in rupasan. Kal air ka be a Southeast Asia. Kadalo nang barit lakat yan kat bat kasor chilong. Kane kari kadang lung. Kal dai ban syam bat ulo badum ma ka history. Kari bom don ka kandau ka jingpen mi kalem jing bam naldehi. Kalem ki army, kalem security bat kalem ka jing kermen. Bara ka way ka step barok kila kala. Kane kam dai tang ka story jing job jong ka Singapore. Kani kadega story jong survival umat jingting jong jingshat kala kabalajan penjat ekibriu. Bat kamon bajuat menshna biang yaka syagari baklain tam hapertei. Ka Singapore kadega benta jong ka Malaysia tang haki arsnem. Batang haki arsnem hiru ka jingenia. Arsnem ka jingdu jingchania. Ka parlemen ka Malaysia ka penlong ka emergency meeting. Ka voice ka kiu syak ka daukti. Pada ka jingbitar la pendap ya ka kamera. Kadu kawai ke senten lapen kelaya baro. We must expel Singapore. Klaim gajing ya keren sengautu, klaim gajing eye warning ya ke Singapore, ke parlemen ke ong, be ya ki syabar. Pendekut ya gajing ya daibat ki, I bikin im marway. Habagan ya kubor ke poi sya Singapore, bon ki beriu ki yam hasurok, ki kelung ki kedup ya ki kemei ki kepa. Bat ki riu temen ki petse ya ke kendau, da gajing jar-jar. Ki perkat, kumnongin im, kumnokan jia yang imenta. Wat ka perthairu ka perkhat kum tahi. O founding Prime Minister Lee Kuan Yew u ya ka press room. Hagi sngi babon ulalong bakhlany banep ka jabeng confident ulong ubriu bakam yar baban long emotional. Henry hakata ka sngi upale ka speech. Today the Parliament of Malaysia has decided to cut off all political ties with Singapore. Ka voice jung ka keny usange ki umat ki jaw. Uong yang kene kalong kapor jong gajing sengau si ketang tam. Te uyam siya bapau barok kari ka sengau tu ya kata gajing ketang. Kam day tangka political betrayal. Henry ka sengau kumpa syabe na layeng lejong. Henry hapo jong ita jing ketang ka air ka ebak ham kalany ka kiim. Ka Singapore ka lalong kum ka umsaw hagikot kubor. Klemdon ka spa maryang na marwat ka umbakoidro kisya ni ka Malaysia. Klem ki army ki haban shimram tang artili ki batar kanyon. Na ki fire department ban penpau kumpadon ki defense equipment. Klem ki karkhana, klem ki teknologi bat klem ki investor. Klem ki jingatali ke Malaysia, China, India, Europe. Barok le divide barok ki miatali dagi peu-peu snem. Ha Singapore ka crime ru ha ka leng ki jaka. Ki secret society ki rule bon ni ki shnongret kum ki smuggling drugs bat ki gang. Ki ying ki sem ka Singapore ki syong ha ki ying deng. Ka tenum bapay bat ka bajabo. Ki perjong bat ki jingpang babon. Ki kubor bari ki tho. Singapore the country born to fail. Manla u Singaporean unget ya kata. Hapo ka dokno jong uli Kuan Yew. Kamdan ka confident. Henry ka jingting. Utieng ya ki kena ban tiak klem ki jingbam. Utieng ya ka daulanong ban klem. Utieng ya ka riba marjan ban wan her thema. Daki bon sengi umla bantia. Henry ha kata ka jaka ba un give up. Ushim ya ka way ka rai. Ngin pen kelai ka ni ka daulanong siya ka ay. Baka pertai kampat juyoi. Upalang ya ki grup berjong ki brilliant mind. U Dr. Go Keng Zui. U S Rajaratnam. U Hon Zoi Zen. Bat u To Chin Jai. Bat ki ong. Ngimdon ka peniang ki minds bat ki kendau. Henry ngin shna ya kaspa jungi haka jabing. Ladangin long ki bayar ngin long extraordinary. Kanega dega por bas dangi kampla ya ka Singapore. Hakita ki por ka corruption kalong normal ha Asia. Henry House nem kat kendai san pukandai. Lee Kuan Yew promise not in Singapore not ever. Ushnai ka sistem ban penduk jaj ya ka corruption ka bakam klan ha ka pertai. Wat ki minister ki sya investigate, wat ki perlok chong ka government ki sya penshitom. Ki wei ki yam, ki wei ki persya. Ki wei padde ki resign. Henry ka Singapore ka lalong ka most trusted but honest government hapo Asia. Kadu ki company na bar ki sngan bat safe ban invest haka. Kajing khoj ka lalong kajing penmi ba koridor jongka. Haus nam kat kandai en rupusan ka Singapore kam snatang kisor. Henry ya ka laway. Kinong tre ki tre mit bat sngi mi app jabo kasnam jingshit Henry kat taru ki yaishna ya ki building. Ki kena samla ki syakri ban yada ya kari. Ki tre nyapo ka sngi besyet lam ka jingting lem bat ka jing sarong ya kari ha ka juk kapor. Ka Singapore ka shna ya ki desalination plant reservoirs bat ki filter water system.
suggestion bakim shenya shu hakiwei. Man la kajing job kawan lembat kajing ketang. Henry man la kajing len lade kashna ya ka bor. Ka Singapore ka kan mau ka ai balong brilliant. Lada ka perthei kaman ra ya kajing penmi shangi. Ngin man ra ya ka perthei shangi. Te kishna ya ka perfect condition ya ki company na bar. Fast approval, clean environment ka ain bashingan ki nong tre batbin. Jing coach ha ka business. Ka company kum ka Sony, Howlet, ka Packard, bat ki Shell, ki wan banakong. Hadin katapat lawan ki bank, airlines, bat ki tech company. Man lagi company temai, kawan Shibon ki kam temai. Kasor baci sen kam long menta ka long ka global engine of growth. Ka Singapore, kam ka balong ta ka wei pat kasor. Ka kwa ban long ka dokno jong ka jing ka yipateng ka pertei. Tegum ta ka shna ya ka Changi Airport. Man lagi detail design de ka perfection. Ki staff bagaimana ki pelau ke bakoj. Bat ka long ka best airport in the world. Ki jahat na India, China, Japan, Afrika, bat Europe. Barok ki yang ba ka Singapore. Ka Marina Bay bat ki financial district. Ki apartment bajrong. Ki kelana ki ying ding. Sya ki ying bashna da ki kelas kum ki tawar. Menta ki beri ki yu iya ki skyscraper. Henry kim yu iya ki umat baki jing lana de hadin jongki. Ka ying gasam ki yakla tang namar ki jing tre babon ganta. Ki shipa ki train hakel air bar ki jing shit. Ki student ki pulis slam hakamit. Ki nong tre ki shnai ki surok. Haki jaka ba ima bha. Ki kme ki kpa ki tre artli ki kamban pen start ki khon. Ka juk ba im da ka jing teng ya ka failure. Man la ka sngi. Kaddu aus nam kat kendai peu. Ka Singapore ka yo ya ka impossible. Top richest country in the world. Lowest corruption in Asia. Safest city in the world. Best airport on earth. Most powerful passport globally. Top education system. World class healthcare. Kiri baci sen ki artatin ya ka Singapore. Menta ki puli ya ka borom ya ka batbot ya ka. Nagari ka ban sayap syakari paparok ki kuat banti ban yo hikai. Ka Singapore ka hikai ya ka lesson ba chiliu ban ya ki wepat ki kon. Your value is not measured by what you have, but by what you can become. Kim Don AA. Syat kela kila syak berat ya lade Henry ki pen kelanya ke jing teli disiplin jing coach jing kermen bat ke jing start. Bat ha ka jing jenjar jongki ki syam ya ka bor. Menta ka Singapore ka yeng kum ka proof ba beriu berit ula ban yeng. Beriu ba syak rejek ula ban job. Bat ka jing rem baladep kala ban shna ka lawai ba pernai. Kane kam dai tang ka history kadai ka jing pen ken mau haba ka jing im ka berat ipi syabar shna la ka jong jing kang haba ki wei ki artin ipi shna ka lawai ba pernai. Hadu kata ba ki wei kem la ban kentan. This is the story of Singapore, a miracle built by ordinary people with extraordinary will. Nangait, pisngaw tu ya ka dor jong ka story, but ka inspiring story kum kine. Kenang mapin support ikini ka channel. Om bangan ong ngipi ban pen ai ki bisa. Henry, bapin shu thumbs up ya kito ki like, ki share, mat ki subscribe. Tang kitai, kenang ban support ikini ka channel, ba man rak biang ki story ki ba I mean sim. Kublai Shibun and stay blessed.